jong kanika surok kabade na umden hadu na nongpo hadu ha umden kabapoi arpo kilometer nanta susu nalor ka umden ya sakmat kabat poi sakumbal lai phokra kilometer lai phokra lai punai kilometer bat kata apa de kaban mi sendon ban connect bat ka bernihat nomor syate dang bun kisnong gitau kiba idon kam kiba hap ban penhai ka surok de yakane ru nganyo thu ipi lai phokra hadu lai punai kilometer ngila de penrung yakane ru hapo ka PMJ SY3 bat ya ka DPR ka de ladep ngakermen scan ha kaneka tayo ka bamta hapo Delhi kin syong meeting hakaban finalize ia ka DPR parlu pan ai ka sanction dekane kan poi lakum no kum nuru num dunai ka santhoklut bat katu ka bana nokpo humden kan num duna lakum no sanpho wei hadu sanpho arklur te ka jingmun toy ka bakrao kolong bakane ke area parokowei la dengan la ban pendet ya ka de ka project kalong ka jingmun toy ka bakrao ka jikir khu gitu ki area gitu ki snong kita ka bedon gitu ki area parkoi but what ya ka umden ya ka snong umden ter gitu ki wei ku ki snong marjan kan long ka jingmun toy na mala de ki kwa ban le chagawati let's say kin ram dot kam shu ban wan pai chapo nong po na mar ka jingai da ka bekiyat bet na umden let's say ban mi sebenarnya ka ban poi tang kum bang ong phim ne lai phokra kilometer la poi sebenarnya nang ta la poi chagawati katakan long ka jikir ku ka bakrao hanai le ki wan pai na umden sanong po ban nang ta nanong po sebenarnya ka ba lam no ka jingai ka poi biang sukum lai phok kilometer nanong po aberni kemudian at total berkaitan poi komba menduna ya ka sanpho kilometer den rei lagi ya no na umden direct ban mi sete sebenarnya ka bamutkan poi satang ko balai phokra la ne lai phokundai kilometer ka jing mutoi ka bakrao ya ki ba jong ka to ke area brokowei te na kata kadao ka bangakwa ban ong hangne ni na ka sorka ni chimkia ya kane ke area ya kan ke project bro arteli ka way lembaga donor ka bani ong kan nesit scheme bar ka ba ka ba day ka PMJ 3 ya ka ba ngin tang shuyo ka sanction ngin sakot ya ketena baru ngin yo ban pentrei ya kan ka project ka ba he bat ka ban long ka jikur ku ka kraw ku mang OIP ya ka ribhoi barok ka way bat kum ju kham tam ya kitu ki snong ki thao kitu ki area ki ba marjan ki ba don cha kitu ki thai bat kan long ru ke jikur khu ba ban mi hasunapur namar ban mi hasunapur la don ba ke cikin ka ba nang nakata ka meeting point ga bingi om ka lum nong rim kan mi dare siapo hasunapur tegi brio jungi kitu ki area kila ban ya ban le hasunapur lan he kila ru ya ka ban wan ban mi sebernihat ban le siapo ngodi te ka banga kerpat menta ka kendi kalong ya ikong siem iba hadu menta idang beteng ya ke jisa dengan ngejungi na kaliang joga sorkar na kaliang jonga komu deputy CM wa petru ya ketludi bat na kerpat kalong ba insngobha ban call off no ya kan ke jisa dengan ngejungi lani ladi impat smutu impat syai impat uhun ya ke ka banga kren ngalong uba pediang sengobha kajikhan kaple bila banwan kendu yang hak kendu nopor halor jom kanika project lain halor jom kanika isu kaba i hap ya kaban ya akan kelebti ya kaban syatkan ya ladi te kumta na kaliang jom ka sarkar na kaliang jom ka tenat pludi na kwa ban kerpat sesisin bat ya i pai insengobha ya kaban call off no ya kanika program ko jogi bat idon kamru ban perkhat ya ka koi kakhia la jok bat ru mdei tang ya ka koi kakhia kani ka long kum ka jing pensai pat ba jongi na kalian ka sorka ba in sothu ba kani ka kam kala ya syapram kala ya syakman ten rei bin ong pat de shubu ba em ni kwa no
bandai ban petrai no mentah-mentah ya kata ngani tu ipi ngin namla ban le ya kata lano lonoro ngamar ke proses kadon hadin balayo sanction kamut kan ya sa tender hadin jo ke tender kamut insa ai ke work order bat nangta ki company kino ki bayo lani ki kontraktor kino ki bayo kin sasdang ya kakam hapo ke jingpet jingpi jong ka peludi road haka jela ka jami kata ka banga suka ban pen syai ban pen sotu pai ba haka de ka por sya tngan jong i kong seep alor ka jing kediman ka jong i ka widei bat kanika ban pen bha ban repair ban le bhai kanika surok ka pengi ong ka surok nongpo umden sunapur kani ka subject ang siya kabila kren la pun bun telikisnet dengan sultanat sibun ka concern jong ini kong iba haka bakadu iwan kanang sesulong bandro susu ya attention jong ka government haka ba ilasdang kentiat telikisni ban sya tengan bat na kaliang jong ka department hari sang ilapha kubor lamba jong engineer ilapha lamba jong ka district administration ban pensyai halor ka status lanika koi hakanuk benta ka bidai bat kanika surok nang pena nokbo saum den bat sunapur de menne mensengiru amisya na kaliang jonga ngala invite na ka benta ba inwan banyak kedu bangan nang batai susu kenrei imsem lala banwan imsem pediang banwan dan rekam lai kabang ngakwa kolong ban pensyai nak kaliang jong ke department nak kaliang jong ke sarkar hakabai dei bat kan ke position jong ke surok na nongpo umden bat ke ban connect ru syadu sunapur bat ke ban connect ru ban mi syate syapo syapok ban ya dekani ke subjek komopi nadu u arhajar hatra arhajar hai Hakin siyang la propose akalis ka bangiong ka pagka scheme jong ka World Bank. Nila prioritize kilabu den rei hakabakadu namar ban nakaliang jong ka World Bank. Ka ay yangi tang si hajar klur. Hakawidei bat ka root sector. De ka ay ka bami nang takalong ba kani kasurok napo nongpo umden sunapur. Ka World Bank ka ong tongin ya pet ha ka face ka ba ba ka face ka ba had umta ka patsdang tang ba slab shoe ka face pa kan sasdang te UMLA jong ka nongpo MDC kiwe ki leaders jong ka to ka area ro kijuan nakapor sa kapor ban kerpat ban pen sngew hanga ban ngalawan ru la arsin laisin siya kita kangi i bakalong siya ka badon kam adu kata dengan tu ya pi ha une ubnai ubalai kepala dep au ni ubnai ubalai don bok ba kadon kaneka budget allocation na kalian jong ka Ministry of Donor hakaba khadu ngilala ya kaban penrum ya kaneka project hapo ka priority list ka benengkong ba ya kaneka surok insna nadu nongpo hadu ha umden kabadon kumba arpau kilometer ye te hadin nang tu kawan no election te nang ta na kalian jo komunisi ka ong ba ginsa pek hadin ba la dep ka election MP hadin la dep kanika model code of conduct te ka sakut te menta ka status jong kane ngakwa banyu thu ka pasai kalong ba ya ka DPR na kalian ke department kala penkre dengan kremen scam balakum no ladap ndai mentak tayo hakane katayo kamawan ngilala ban pa iya ka DPR siya planning department bat ka planning department kan sapha iya ka DPR syate siya po Delhi siya ka Ministry of Donor leng ba jong ka NEC leng ba jong ka NEC khnang ba kinyo pan ai sanction